Aku belajar pi baru, aku belajar don bentah hagan yasni. Agar pat iki kena school ki bilang don cabar, semua pila menyerung no sepok, kena benginyo sedang no ya kini ke program ke besar ke jongi. Ki kena school ki bilang don cabar, semua penyerung no sepok mo. Ni kong ni siap ni kuah ban aingu you blay, ya kini ke sengi bula ain am ta jongi, bat kini ke rinsan ke benginyo ban pelong kumi ya kini ke program. But hakan ni ka session ka bamenta ngindon ya ka workshop mo a workshop on bioengineering in Meghalaya. Ti bat ngakwa ban pediang sumba hakan ni ka por ya I kongsan jongi belawanya shimbenta hakan ni ka program katai MLA Baron Burom jongi iba Bright Stawel marabnya subhangin ai ka jing thau kti ka jam la ka bentai MLA jongi. Nangta ni kuaruan pediang sumba ya I Dr. Wandi Nisha Tariang ibade I para jong I Dr. Ricky AJ Singkon in ai kajing tapti bajam na wata jong I kumba bitip bagani ka workshop ni pelong kumshi benta ban kenma burom ya I MP banan burom jong I ibla lej no haswa jong I Dr. Ricky AJ Singkon Ti bat ngakwa ru ban pediang sngobha ya iba Morning Star kong tau ibla wanna do nakatahan penut sla manya don menta bat ngi ni kasngi ban ai ka ni ka workshop iba Morning Star kendiat chapang jong I ide ita I environmentalist mo ibla ya don benta ban than ya kitu giding jeri fitep em kitu giding jeri plapoy ni em kitu ki living root bridges chapo putai penut sla ish than no wet em Ti iba morning, ide idon bentah ke banyak bentah yang gitu kiding jeri kan. Bentah lak bon teli kisnem ila le ya kan ya kam. Tingi pediang sngobhaya pi ba morning sya kan ka jingalang ke jongi, bat ngi kwa penong kublai shibun ya ka por ka pila pelat banyak don bentah bat ngi. Bat nganget bagi kena school ki kwa mo banyak sngowi ke jingi keren ke jong pi, mentip ya ka kana ke jong pi ke jingi alenti ke jong pi ru mo. Bat sa si sin ru ngakwa ban ai kublai ya ka organizing committee jong ka lamati social and cultural organization ka bela pelong ikan ke program ka banginget kade ka badon kam bha na ka bataki kena puli ki jongi kenang ban pen million ya ki mo ban don ya kata kasap lani ban pen ya kata kasap ka jong pi ban long kita ki kena ki belong creative and innovative mo ka magi ong Ti nganget ba kani ka jingalang ka jongi kan long ka basay so bat ka la ru ban ai pi kita ki simbo perkat ka bala da pi mi nang ni pila ban pendon kam ha ka jim ka jong pi bat kani ka workshop ka bangin don mentaru kan de ka workshop ka belong interactive but engaging kata ka ban om day tang iba morning iban keren hang ni hindingin ai la ya pi kum ki kena puli ba pin ke li jing ke li I lada idon kinu ki benta ga ba phim sngotu lane pi kwa jing pen shai phila ban bu I ki jing ke li ki jong phi mo ti ha kani ka por ngi kwa ban pen ko burom ya kini ki guest ki jong ngi mo ti nga kwa ba ni kong kwa ban pediang sngoba I MLA jong I ba bright sngoba be in one lang sha ka stage But iban pen ko burami ide Dr. Rang Lingwa, ibadi secretary jong kalamati social and cultural organization. Ingin ajing takti. Nakerpa dia Dr. Tariang Ru sungubhabi in bunch ni jong kenam nginyo pen ko burami pima. Nangta kwa ban kot sungubharu ye ba Morning Star sungubhapin one lemsh ni jong. Bless you, Dr. Ram.
ki banyak cekmat ikani ke program ke jongi kerpat bed ya i President jong ka Lamati Social and Cultural Organization iba Elma Arwar bein a ya ka keynote address. I kong Iban Kintiu Mauri i Chief Editor jong ka Forefront Media iba long ru i porlok iba ngala itu las lembha bat bangilay juya tre lang ru haki kamlat pathai khubor mentala katukan nisnem nga ag jing khublay phi kaba phila shimya ka benta ban pinya ya kani ka workshop bat haswa bangan shimya ka benta ka bala bensyat hanga ngai nakaliang ka Lamati Social and Cultural Organization kadon ru ya ka jing ai sungobha na ka benta i kong Iban i walong i moderator dia nga kerpat ia i kong Iban Mauri ba in one hap deng ba in shimya kani ka jing ai sungobha ka jongi na i Dr. Rang Ebok Lingwa i sekretari jong ka Lamati na kabadai ka jing ai sungobha ka bangi ai na du ka mensim na ka benta ka jing kloy ka jong phi ban ya kani ka jing yang hagabaning kong kumukun kristan ngasngau kadehi yang bangan aya ka burom bat ka jingu baro yo blay nong bu nong thau namar ba ka jingker khu ka jong ublay kadai ka bala palat liam ka banga bat maphi ngilong kumni kumbang ngilong kadai lemba ka jingker khu ka jong ublay hagani ka por nga sukwa ban mai phang khindiat ha ka bayadei bat kani ka workshop nganum bam ya ka por namar bang nginyo ban pinwai kham kloy bat nginyo bang kham ai lat ru ye phi ki khina banyo ye shimbenta ha ka workshop kani ka Lamati Social and Cultural Organization kani ka organization ka ba laseng dang house nem arajar arpsau bat ka jing thumu ka ba constant hi kalong bangi kwa ban penne ban pensa yala ka jong ka larti yala ka jong ka culture but kasien ka baningkong ka bangi persyang ha ka ba management step nilayo ban pelong ya ka storytelling lani ka folk tale narrating competition nilayo ban pelong ban mentang ya ka workshop ban lasang sa pendon saya ka inter school traditional group singing competition kendiat ha ka bayade bat kani le si pila banyu i ha kani ka LED balai ka Lamati Social and Cultural Organization ka ai ya kani ka workshop ha ka keteng jong i Dr. Ricky AJ Singkon MP jong i nganya thu ye fi pai ba be ka khat khandai tarik urempang kadai ka sngi ka ba nganum klet ya kani ka sngi namar bang ngasngo hanga simet bat nganum ong tang yang simet ya ka jela hiru borok ko bai kadai ka jingdu nong ka ba kraw habang yo ya ka khubor halor ka jing khlat ka jong isa ha ka jing dei ka jong nga bat isa Ricky ngadai usamla puli ubap pendep ya ka jing puli hapo St. Edmunds College ngalaya kendu ya isa Ricky nadu ka por bangadang syong ya class 11 class 12 namar idei isa Ricky ibasdang ya ka commerce stream ha ka St. Edmunds College bat kadai ka sien ka baningkong ru bakikinthe kiyo ban kiyo hapo St. Edmunds College na ka jing sedang ka jong isa Ricky ban sedang ya ka commerce stream hapo St. Edmunds bat kani ka benta ka mga kwa mga long yaping ya ya ka burom ya isa Ricky nganum klet ru ya isa Ricky ha ka alphoi tere ujilio 21st June jong usnam arhajar arpsan ha ka nehi ka jaka ha ka por ka ba iwan ban pelat ya ka jingwai ko lapalang ka badai ka wei na ka jingwai folklore nga kamau ngalayo ya kren bat ilong yang Elma ngidon ki bangi hap ban le na ka benta ka imlang kasalang ngidon kam ya ka jinga trailang jong baro to Elma nginyele na ka benta kani ngong so ngong ngidon mapi ngismo ngang skam ngidon ya ka jingkermen henry to nginumla bangidong na mar ka ka jing pinya ka jong ublay utip khamba ublay ho ngila ban benut ngimlen ya kata henry ublay utip khamba ya ka baule kani ka bang ibu khanang ya kani ka benda ha ka keteng ka jong isa namar ba idei iwei na inong yalam iba iet bha ya la ka culture iet bha ya ki balong tenrai ila juya kren ila juya khana yang hagi babun ki benta bakadon na kawe kasien ni ka bangala ong ngong sa kadon imat le sing habban wan shedel hi namar ba imat ngong ba katu ka jingwai ko lapalang ba piple mi pi ba pi pelat mi pi ngong kayo rensan bah kalayo rensan hagi babun ki jaka
kalayo banlet ya ki international festival kalayo banlet ya ki no ki babuan ki benda ki ba kam halor ngaso ka de jingker khu ya kata ban ngadong ong ye song ong larang awan delhi tengong ngan wan sa ba pi mo yang wan ken yalma yang ngin ye lang ngata smo ye bat ke ka bang ikwa bangin le ngakwa ba kani ka jingle ka jongi ka de ka jing sedang bat ngam nut bangan kular henry ke ka banga ngakwa bangan ong happy hak ni ka por ngin persyang nakalamati social and cultural organization ngin persyang ban pelong yakini ki workshop man lang usnem nakabanta ki khana school kani ka workshop kani ka badon kambha ye pi khana school ni so kemen ba idon iba morning star hak ni ka por I bala kloy ban sim ya ka benta kum resource person ban ay yangi ka jingikai kum no bangin thung ya kita ki ding jiri ban sinaya ka jingking jiri ka ban long pat ka we ka lat ka ban serap ya pi namar wat nung perkhat ba kita ki ding jiri on la ban thung tang sa penur selanan sora lesia na molai lemam jong pi ki khana school lara pi persyang kala ban long ke ka pamentoy lasim snem ngin persyang bangin wara saya ki we pat ki resource person ngin persyang bat nga ong ya kani da ka ba ngas ngos kem bala da ka dehi kamon ko jong ublay ngin sala ban le ya kinu ki benta ki bang dehi ban le na ka benta kani ka imlang ka salang bat kalawe ka jongi nganum paslam ya kani ka jingkran nga kwa bangan ay kublay ya pi baro ki badon ha kani ka por kam time iba bright star mar banyang ya mele jongi bolong ru uporok jonga ha ka jo por ngila khana lang u ne wa mele ulong wa mele ubadon ya kata ka jingkit kli na ka benta ni tangam ta ka sinong molai henry nam ta ka jela ka jongi ngalong ubadon bok banganya long porok bat uni uriu rang ba namar ba ki lenti ki ba u hikai lawat la ngalong u kham he ka kerta ya u balong kum upara henry ngayo ya ki hikai ki babun ngada songo ya fi ba right ya ka por ka jong pi ka ba phila plat por nam ta ka ni ka sngi ba pinwan balong kum u kongsan khoblei shibun ya fi ba right but sai sen ka jing khoblei ka ba kerpang kalong ya phi baro ki khana school ya phi kin nong hi kai jong ki school ba pher jong shnong molai ho hagni ka khlimat ngi dan support li ki school molai ki be yo ban yawan shimanda le se la sim snem ngila ban pelong sa la ki wei ki program ki ba kham he ka ba om dei shu tang la ka school ki ba na molai henai ki don ki school ki ba na khapsor ngani wat na sorru ba ki nyo ban yawan shimanda namar ba kini ki dei ki chat program ki ban aji mento yangi sai sin ngai khulei phi baro but ai ba kani ka workshop kanlong ka workshop na ka benda ka jimentoy ka jong phi na ka benda ka jimentoy ka jong ilang baro khulei sibun Blay shibun ba elmai gitu ki kentien ki jong pi bat nga ken ma ka por pi ong mo kade ka ba ka galong ka biang bang ibu ya kani ka workshop ka kerteng jong elite Dr. Ricky AJ Singkon namar ba hakwe ki jing ya keren hakwe na ki jing ya keren ke jong u forefront bat i Dr. Ricky man ka por yai ban halor ka jing don kam ka jongi bangin penne pensa ya ka mai mariang di Kelam dapat slam show kerpan ya i Dr. Tariang ibadai i para jong i Dr. Ricky but ibadai ru i nong hikai jong ka subject economics haga school ba nehu min ai jing kren ibadai jong pi Kublai shibon kong iban de hakabaning kong nga Sengoba nga di ban ay ngu yublay mo baula penyo yang ay kani galat mga yo bandan lang kumni bat hibaro akani ka workshop halor jong kani ka pang bioengineering in Meglaya but nga kwa ru ban penpau ka jing sngongu ru ye I ba elma I president jong kani ka lamati social and cultural organization iba la khot iba kan mau mo ban khot sengobhai nga sa kani ka workshop ka ba longru shibenta kum ka jing kan mau buram ye I men jongi I le Dr. Ricky AJ Singkon hot iba ju longru uwe ne kita ki kum men isit kren bhasha phang kata ka Mariang mo kumno bangi deban penne kumno bangi deban sumar ya kani ka Mariang ka jongi mo but nga kwaruban penpau ya ka jing ai kuble ye ba bright
i MLA badan buram jungi badan lang ringkat bat ngia kani kapor i ba Morning Star hoi bat i ba rang ebok ru i secretary jong kani ka jelang bat i kong iban i balang moderator jong kani ka workshop hakani sngi ti haka bayade bat kani ka phang jong kani ka bioengineering in Meghalaya mo taka bioengineering hakani ka jilla ka jongi hakani ka jilla ka jongi nga penkre ini jengkren ni jongai balingkot hakilai tali kimat mo ngan persang ban pen kamkloi namar ba kat kumbanga yo sngo ni resource person ni yang be kwa ba kidon ki videos rubi kwa ban pen I ki khana mo ba kan kamlong interactive kata ka session di kabaning kong kamat kabanga kwa ban ni pet hang ni kalong kata ka jingken mau ka jongi ya kata ka jinglong kata ka mei mariang hakan ni ka ri ba e jongi mo namar habangi pai shakani ka phangru jong kani ka workshop mo ningkong ngasngong ngi ban ba ngi haban penken mau mo yala di yang ngihi ki bayadan hang ni ya kata ka mei mariang ka jongi namar ngi ong ba kani ka digari ka ba uble ulakar khu kerpang mo habangi pet ya ka saudong saukun jong kani ka ri ka jongi ka kalalong shisha kata ka ri ka ba ithyang ka ba itanat hadu kata haba ngi nujor bat ki weki bat ki mei mariang jong ki weki pat ki jela kani ka ri India ka jongi ru ngin yo I ya kata ka jing ya kata ka le singin ong kata ka jing kerpang jong kani ka ri ka jongi mo bahabangi ya ki lenti ki singkin habangi pet mo ya ka ni ka ri ka jong I kat no kata ka jing sngohun habangi yo I ya kata ka jing itanat jong kani ka mariang habangi pet yaki mo yaki klau ki betap yaki jingjer ngam yaki jing phu ki sentiu yaki lum ki wa yaki ksha ki banok rempum kat no ka jing itanat kat bat ka jing ithyang ti but ngan le singan ong ruhang ni ba om tang ba ka ni ka mei mariang ka jongi ka long ka ba bhabriu mo henry ka long ru ka badap kerhai da kata ka spa ram au ka jongka mo mde tang namar bangi ong bai haki resources hakani ka ri ka jongi kilong ki bar kerhai shisha ti ka taka nakata ka daw ngila aban ong ba uble ula kerku shisha ya kani ka ri ka jongi ula kerku om tang haka jing itanat hakini ki jing bu ki jing thau ki jong u ye kini ki jing itanat jong ka mariang henre wat hadu ka spa khando ru kumjo ti hang ni nakata ka daw ngila ban ong ba mo bakata ka mei mariang kala pen bet kala pen biang yengi ya ki jing don kam ki jongi mo hakani ka jella ka jongi ti habangi pet pat shakani ka mat ka baar ka ba ni pet chapang kata ka jing ye dei mo ka jong ubriu bat ka mariang laniengi ong kata ka connection mo kata ka jing im ringkat bat ka mariang mo kani ka mat ka baar tingi pet ken ka hakanu ka rukom bangi ong ya kata ka connection ka ba scam ka ba kerpang ka ba mo wa hapadeng jong ubriu bat ka mariang but ni pet ru hang ni ba hakani ka phanghi ba ong bioengineering mo ladingi ladingi pet sipang ka bio kamut ngi ka aka ka ba ai jing mut ngi ka ba sapang kata ka badan jing im mo langi pet haki kiding ki sit hapada haki jing thong hapada haki merat haki briu ru kumjo mo kita kidi ki aka badan ka jing im mo ladingi pet engineering pada ni engineering kamut ke ladangi pet ka bangila ban sngo thu si ka kumbangi ong kata ka design lani ka jing pen wandur mo lani kita ka kata ka jing te lani kumnu ka jing pen bet ban pen wandur yaki kita ki jing thau ki jing sna mo ti namar kata habangi pet shakani ka ka phang ka ba kerpang ka bangi dan banya keren hakani ka sngi hakani ka por hakani ka workshop mo sa phang ka bioengineering ka ba ngi ka jing thmu ka mut ban pet ya kita ki jingking jri laningi on ki living root bridges mo
Begini kidehi ki ba mongi di ban aingo you blay ba hoot hapadeng kata ka jing penbiang jong kamariang yengi ublay ru ai kata ka jing start ka jing shempang ho brio bakumnu un pendan kam ya kata ka spa mariang ya kata ka jing ai ka jong u ya ka jing kerku ka jong u da kani ka spa mariang ka bau ai hangi mo ka jing itana jong kamariang ba kumbangi i hai iba haliwar mo i Padma Shri berok fiatip nganget ki kena skul hang ni ya ka award ka baidang shuyo menhakani ti but ka nang ai shu e kata ka jing pau nam jong kani ka ri om tang jong kani ka jingking jri om tang hakani ka ri henre hakeleng ki ri ha ka perthei mo but habangi pedru habangi pai ngano habangi pai chakata ka chakita ki jingking jri mo habangi ped kita ki jingking jri ne kita ki living root bridges mo ngila ban sngo thu ken ya kata ka connection ka bangi ong ya kata ka jinge day ne ka jing im ringkat mo ka jong ubriu bat kamariang mo haba la da fila ya yo ban ped i tu i interview ba jong iba hali kumno ba i penlong ya katu ka jingking jri mo hakanu ka rukom be ithan ya kitu ban penwan dor ya katu ka jingking te lada phempat ya pedru mo saya kan mau ban ya ped ya katu ka video pindu ya sngo thu khamba ya phang ka jing snai ya ka jing penlong ya kin ka jingking jri te hang tu ru phi ngi la ban sngo thu e kata ka connection happening ubriu bat kamariang mo kata ka connection kata ka jing ai ka jing kerku jong kamariang bat ka jing start ka bau blay u ai hangi kumno bangin pen ne pensa ya kita ki jing ai ki jong blay ki jing kerku ki jong blay lingba ke ne ka mai mariang ti ban habangi pedru ngi iba mo lingba jong kini ki jingking jri kilong ki bas kem hadu kata mo but kapensuk ru ya kaya kayeng ngila ban ong le si ya ka mo habangi kham tamli habangi haban ya cross sa silyang but naka nalor kataru ngi laban ong ba ka jingdon jong kini ki jingking jri ka kring ru ya ki babun ki nongwan jungok kai perthei mo ki ba naka jing itanat ka jongki tin namar kata kini ki kumingin ong ba kini ki jingking ki pen iru yangi bakumno ngila ban ya trelang namar kata bat kamariang bat kumno bangila ban penmentoy mo kumno bakini ki la ban penmentoy yangi klem da penjot ya kata kamariang mo ti habangi pai biang sakani kata ka bangi ong kata ka bioengineering ka bangi yo ihang ni mo baka pen isisa ya kata ka jingye de ka bakerpang hapedeng jong ubriu bat ka me mariang bat namar kata kadan kamru yangi ba ngiru nginang ban sumar ya ka mo kami mariang kala ayangi kata ka resource ka bangi ong tingiru ke ka benta jong ngi kum ki briu ni mo hakajing start hakajing shampang ka ba ubleu la ayangi kumno pat ngiru ngin penlong ngin penwandur ya kata ka resource mo ne kata ka spa ram o ka bangi ong ti kamat ka balai pat ka bangi bangakwa ban kren hakani kapor kalong ba hoot ngila ong sapang kata ka jinglong jing im ka jong kani ka may mariang ka jongi mo da ngila ong ngala kren ru sapang ka kata ka connection ne ka jing yade hapding ubriu bat ka may mariang but hakani kamat ka balai pat ngakwa ban kedo sapang kumno kata bangin nang ban penne pensa ya kata ka may mariang mo ka jing penne pensa ya ka may mariang na lani ka bangi ong ka sustainability mo hakakti nong way ti namar kata habangi keranya kani ting kumanga ong mentan bangi ni haban nang kumno ban pendon kam hok ya kita ki jing kerku ki ba ka may mariang kala ai hangi mo kumno bangin penne pensa ya kata ka spa ram o mo hakanu karukom bangin penne pensa ya kata ka me ram o
But habangi pet ru but naduk ki long shwa ru mo kita ki la don lupa kata ka jing yo I jingai kumno bakin penek pensa ya ka ni ka mei mariang ka jongi mo lingba hitip baro ya kini ki lau kentang ki lau adong mo fila yo ngong nganget baro ki kena school de but hoi kat kum ka jing tulun ka por ngis ngau thuru bengi dan kam ya ka ta ka baka jing roi jing paru ka long ka badan kam mo ka development ka hub ban wan mo tin re ka juk ka poru ngi dan kam ban ngau thu pat ken bakum nu ngin pendan kam ya kini ka spa klem da penjat ya ka ta ka mei mariang mo ha ka nu ka rukom bengin pendan kam ya ka klem da pen sniu dur ya ka ta ka mei mariang ka ba hot ngila ban yo ya kata ka ban pen yo ya kata ka jing yo jing kot re hakar jo kar poru ngi haban nang kumno ban pen don kam hok ya kani ka spa ka ba ublei hi ulakar khu mo yengi ki brio te abangan pen kut pat nga kwa ban shu bantang ini ba mo kum ki khna school khamtam ke ka benta ka bangingi la ban le mo namar ya ke ka bangi le menta kan long ka jing mentoy ya ka bahadin ni te ni haban petken menta pinang yo shu ki jing nang ki jing tip ki jing penshai lingbai I resource person I jongi ba ki bangi la ban le lingba kani ka gift ka bangi ong mo na ka memariang hakanu ka rukom ngin la ban pendan kam mo ya kata ka bor perkhat ka jongi ka bangin la ban pen bha ka bangin nang la ban pen itenat shu ya kani ka mariang ka jongi mo de tang kani khuble shibun bad uble unang ker khu ya phi baro mo kinoi kai ki khana school ki badan hangni badingi lang ru baro khuble shibun Play shibun doctor ya gitu ki kentien ki jong pi pe pi pen kan mau ya ka jinglong kong san jong ka jing day hapdeng ubriu bat kamariang mo bat ka jing pasat jing shai ka jong pi halor ka jing mut jong ka bioengineering te minta ngin poi be sha ka benta ka bangin yo ya ka jing kren ba ka jing jing ai jing tip da iba morning star kong thau iba iban keren halor kani kamat bioengineering in Meglaya. The kindiat yang ashkwa ban batai kindiat chapang jong iba morning. Iba morning menta ide joint secretary jong ka heritage committee jong ka kon kor long try like and tay jong ka san ka raj shabong khairem simship. Be ide ru I founder in ni ta inong shem but I chairman jong ka Living Bridge Foundation. Kabala trikam na du usnam arajar khat pra kata ka shnong ka jong I ka de ka badon hapo rang thlyang hapinutsla banya da ya kini ki jing thao mo kini ki living root bridges ha ka te ka than di klempen slam show ang karpad be ye ba morning so bhai be in wanch kmad be in I ki jing kren ka jong I te khndiat ng squad pen te pi ba I ba morning in pen I ka presentation ka jong I khndian ba ki tu ki don ka tu ka nit lagi videos ka ba ikwa pen I pi but hadin kata I presentation ibaren ngin say doni ka jing kren hapreng jonga be iba morning hading sa aila ru yagi khana school bakin bo iki jing kili ki jong ki mo Good afternoon. Kumno phi long. Phi khlan. Te kat ba ki kanong panyai kita ban khra ki presentation hang tai. Khndiat nga suka ban ai khublei ya ka Lamati Social and Cultural Organization ka bala khra ya ni ka program taksngi. But ai khublei kong iban ni bala pentip nga mentak ni ka program taksngi. But ngala sim ka lat ban kongo I banong hoi ngan wan man sim talang ha ni ka program
maka ni ke program ke ba Kong San Tam, Kong San Ba namar ba kum kini ke jat program phim juyo ke school ki kot. Ke bangi hikai ke long experience. Te ke banga jula bonsin ngadon sebat kamariang nga syak hikan kamariang. Te ngai kenduk ki bon jat ki breu ki ba juk hikai. Hagi bon rukom. Te dei takadau ke ba ngasngau tenat pelat jangan di kam. Kaba pila yang tila tha kami conservationist environmentalist ngadi kerpang sepang kini ki bangi ong ki jingking thit ding jingking jri te syaban sedang ko aban ai khablai sa brightwell khablai sibon sa kini ka de sin kong bangal yo ban ya song kini ka hall ban yo kendo bat phi khablai sibon i kong te khablai phi ba ro khat ki khna ba abslam ngarang wan go hati Wudu slap bajur mendah goti ngamut bah dan kejing selai te dan bak bah kejing penyai ubelai najrong ngipoi seni besuk besan te I kong iban ilak batai meneh ngadai joint secretary jong ka heritage committee jong ka khon kurlong tral kan thai ke bagi try kendeu try siap try niam try rukom try di dustur hapok krat sabong te ngipet yaki laipo santli kejing jri laipo santli Bat nang ta ngipet ngisumar yaki arhu prateli ki lau kentang ke bangi ong sti ki lau rengku. Bat ngidon ki komiti prepare ke pet kau ke be kamariang. Ngidon ki komiti ke pet sebang adong ki ki wa. Ki ba adong ki lau betap ngi ai ka body ki snong bakin pet sumar ki lau adong ke bing labo. Nampak ta ke jing mentoy ki snong jong ki. Te Ginam sim jaga por ngan pai direct saka presentation ke ba ngapen krak malu malah ide ba simple basic mo te the fidan ke bai phlak ban sendur te ndri ke ba kham janai ke long bangan su kran mo te kane ke presentation menta kasni ke long ba impet kithet ke lawai haktin paring ang the roots for the future mo te ngin ai ko slide Kini kita kejing hikai ke bau new kong uj hikai yangi. But kerang berpentip kalau ba kini kejing jadi kedai ke ba ladan di hajar senam mensua. Kesnong jengah kedai kesnong bon tam kejing jadi. Hapa ke state jengi ngilak ya ban dokumen lengba ke foundation ke bangadan kembashi spa lipo life plus kejing jadi. She spa lipo life plus. Kantam kena dan ke kuis lesah di interview. Kinsekali have you heard about kejing jadi? Di film nang hot. Kan utli kita fokus jengi kita si spa life hotam. Te leng bakan ni kalau ngi ai ki internship kena. Kita kena na Cornell University, na Yale University, na Munich University ke ban yarap yangi. But te dai leng bakan ni kena ke ban internship ngi lak ban map baru kot kini ki jeri. But nginang kwa ban sang sibun ban explore sibun makinang don. Te hang ni nga thok ke kita ki jingking jeri te ladon jing patai to khendiat ten rei ban shortcut kalang ba kini ki de kita ki jingking ki balathan la penwandur da ki thet jong tu ding jeri hathi se snong jingi ang ujri bamon makidan la ke jong ki snong ki ba ai keteng ujri ba jeri pena mo hang thi ha jongi ngi ai keteng ujri bamon te lathanya ki hak terdur ba kin longkum ki jingkeng ban yat na siliang ka wa te kide ki ba ai jiskan ki ba ai ka safety ngi khamtam hak por liur ba ngi sathe ka jaka bangi song isa ka de jaka ke ba long them ki bon ki riat ki lho ki riat ki ram te mo piji hikot khabor mentam ngi le bon jing tuwa te kini kide ki ba yarap ngi ban ai jiskan ngi la ban yat na ko jaka skoi pat marba belingi don kinjiri sikitem marba kilong samon sajangi ki sa ki im ha ki te kitem berhat ke por pat don kini jingking siman jingking debulat jingking sainar bengi ong menta tinrei dag jing start ki shem yakni ke jingking jiri te to kani khndet ha ingi la ban shem ki mar ki kajudan ke jing kren ba hai ngilak ban sem kinji ngilak na ban sem ha posor ngilak na ban sem ha ki urban area mo ngilak ban sem ha ki snong
Te ini kendat ijing patai kendat tang i surrounding ini i jaka ba ngilak ban syam jikan jiri hakaba ka cloud pi ngebok te gador ka klabar ben ka ba joro slap ka ba don ka ka wa ma nang tau tu thit jiri pi tu. Te dai kini ki thiet ki bi than ba ki long ki taki jiking jiri. Bon baju ang ba tang jiking jiri. Rehang ne pintip ba om tang yakin jiri lasna unyiu kong jongi ban penengkam. Rei usna yaki sanjat ki bangila dep syam menta. Te penengkong PE ki jiking jiri. World famous ba ki ang living root bridges. Kebaar pat ngi ji kerna kitik root ladders. Dapi di Google root ladders ki jiri kerna bangi kieu kum to. Te kebalai ki jiri rensan. Kebarang rensan ke platform nya kuma ngike hauden kendian ngidon ka ngiong setting ka yar ka jiri yar. Nang ta ngidon jiri sdien. Jiri sdien bakam long komedi kendian namar ba udon utit nang tai TV sdien kan kum tarzan. Te bangi lam ki bron bar ngi angkat tarzan experience. Ki beri ki wan support orang thliang maka orang thliang kedai ka main highest density jong ki jiri ka baar kedai ka baki ki research pa her ki wan. Marangi dan hang the ngimla ya ka commercial tourism ngila ya ka responsible tourism ngila ya ka sustainable tourism ka ba ki bre ki one ban experience om ki one ban sundur tidak terkedau ki bon ngi ki kwa ban experience ka ta thousand experience te nang ta ki ji kherdap kilong kum tunnel gum tu dapi I surak don home pipe kilong kum tu te idan dur kendat trai ha itu te ketai ka jeri rensan ketai pisang te pengat jai Gijuiram ki pareng ki turis ban songkai hang tai ki perlu ki kenta ban sang ban lek meditation ban bamja hang tu pengat te nang ta pi ini ka jirin san ne kini ki artli kini ka wai hasil ngesar kini ka pok nyut temar tapi dan ni thai na war pensla dan em tadi pensla te bas lak binyi dan ma ha dan pensla rakti ta kai oh dan na em tu senang ha nong tengur okey nong tengur lak sedang ke wei dei lak sedang ke wei ngelawan ru te kan ke root ladders PE ke bagi beri ki kum tu ban kit tempau nang ta kan ke tunnel kan ya padeng kebuyang tu orang ba kitu kilong tu te tang leng ba itu pelawan poisa ke jaka fikwa ban lain te Lasnai kini, la permanduri kini based on kajian kam jang tu jaka. Hakim mau lang mau te, amdan wa ngisna deki kerna bankio. Hakim wa ngidon ki jiking jiri. Hajaka song tat ki kor song tat nyong mo. Kani hapok kedega kor song tat pi tu orang ba u yang tu. Kani kor song tat. Hajurang ban kam pengat su ban kam yo takal air man kani di tan bordar. Ki bru ki lej hat, kadan bordar hat. Tiki bo tiar kita jong ki hang ne Ramadan ki ke le hajurang ban di rumah di songkai tu khana te ke kita ki bangi ang ki surrounding ki ecosystem jong ki saurang saukun jong ki keng jiri te ngi iba hang ne nga thak ki point ki thit ba ki pundur nang taki water management but somebody relationship te kelum kolong ba keneka jiking jiri la neki ding jiri pi ba ki pen ka pensai so ka mariang ka badan ha ka mariang ka badan ha ka badan ki ding jiri te ha kini ki jiking jiri ka ma ong mana ki jing shem ka balagi hajar sne menshwa te ngi ba leng ba ka jong ki ding jiri haktin parang ong keystone species kemut na wai deng wa ajuman toy baro te nado ki kenyang nado ki sim ki dot nado ki merat hakapor telang hapor senrai habemi so udeng jiri ong fake tree mo tinggi ju asngau besibon bagi sim hateh jerong ki wan ban enjoy ki ba me tu so jong deng jiri te bat hatrai jong ne pan gi kawa te uni udeng ji uyarap ban penne yaka hak tu jaka te ngaras kau teran da yo kapor la one day mah bang ya banya pihak ban wan ka sethe khana ban yo ban pen i ya kata jing sisa mo te nang tang hi ba
yang ni pat ngilak ban than ki thiet jong u ban pen kam melody ngilak ban than ji kerna than ki kat bagi mon kalong kreatif te nang ta yakini ki yarap ban ai kini ka jementoi kini ki ding ki se ki sentiu hakapor liur menta pi i labon ki sentiu ki bon rong ki mi hanu ding jiri ti de daw hakten nang wai ong ki stone species bron kam ba te don ketenat ke bayar 50 meters ma hakaba ini jeka buka kalong ba pidarung huntu pisau kum ka AC tak ini kijing batai mana kendat kedai kendat ke ba ngihap ban sengau burom ya ka jep rujung ni kamta mereka iwar kasih jantia ki ba kilong shaman shwa jang ki kala shem ya gade ka jing start ban than ji thet jong ding jiri khang bangin mentoy mangi menta hoi uwei orang ba ubathung yom ding ji menta umla ban yu i ka result haduk ban da long utu ding ji ba plan dei ka sap ka bidon ka long term vision ka jing yu i jangai jong ki ya ki pateng ban wan de halal tanulim ka begi perlut ka por jong ki ban than ban pondur bat mentang ya ban yat mangi te ini idur kendiat peni ba udon tu orang ba hang tu marba kai kelang bang iburam haduk ketak tai girang ba mar dai maki kino hekai dai maki kino adjective but shortcut ke hakti nong wai ngang ba intergenerational knowledge nak wai ke pateng syakoi pan cuba ini orang ba ini kong ba ngong tagdang mi menai unyu kong di kong ba ti i am ha ki kseu jong i pateng haduk banda kituga jengking kalong ban ya te itu kidi kena samla ki bi syong hadin blaidap bansna teune orang ba de kinong rap bun sen ki bri bajukuli bang ba kan nongot dan kam bansna yakini kenjiri te gadan ka quote ka wai ka bang English ka ba not a single person can say that alone he can build a bridge ejing jiri kakan thup ya bar khat ki ba syong hak do jaka ka baar kakan thup ya kajing sebentar lang ka wei pateng sekawai pat bat ka balai ka kentup ka jing telang bat ki jingbot nanti iki kendon mar ngidon ki jing maham ngidon ki kona unu ba penjot yakini ma te ngidon la ka jong ki an hala jong ki area bangi syong te kumngi nak heritage committee jong kilong try ngidan dagi kendon ke bangi labat hak ya nu briu bayat na jikin jiri udewan bot i kendon bot sumar uno la kloi ban simenta namar bakani ka jik simenta lang baro uno bayat kamda dai ka por bangi syong baro shisngi ban thanyo ne re ipor iba kendiat ngiyak ban yat lang ba ngi syong ngi bo itiar i kho jingi hang tu ngi than tidak itai kendiat 1 minit 10 minit itu ipor haduk ba kitu gi jengking ki salang ban ya ban penukam hani phi tang dai tu thiet imagine dai tu thiet tai tu barit ilong kitu gi jengking kami ya ban ya tu khna samlau dong than to te kum tu bangi ya ngi than te dai hang ta ba itu i jingtrai barit jongi salang ban kitu gi jengking bah ban ya but not down ba kenika kajing kenji hapok ke show ni ketika most gigantic they pilih double ka benang red dang jorong ketika hall jung pi they pilih ha no wet ka famous single de ka mo berit kenti na jorong long red pi wan sing de than jung i long ba tagi pau mitar ka ngidon ka ke bangi don ka world's longest but world's highest bagi don ka world's triple ka bagi nang snamenta ka balawan play da Ministry of Donor Sir Cynthia te ngiyoi ba menta lengba kan ga jing sedang jungi ban promote yang ke conservation ka jing pendai pensa ya kan ga jing jiri iba kila don ka jing keu kala improve kendian amar ba ngani tu khana ye kendiat mo ka de sabar na ke topik jing sha tang ba ai lak mengekeren si ketugon ne nomor ba ngapulih gon boys ngapulih kelas 11 ngalek science te ngapai pe gajing pulih jonga ban pelet jembut yang dikam te syano sebang ngalet ki ang ba
Meklan boy school drop out. Kat semangli school drop out. Te kelong ke iki bas tenat pat kelong ba ngiyak ban simbenta ban sim pateng na ke ba u long samon sra jangi ula peni ula hikai. Te nga kembala pensai kong iban bana ngidon ka Limbrit Foundation kadai ka way na ki grassroots voluntary organization hapok state Meghalaya. Kebangi trai kambar oi ke state ban adopt kerpang yakini genjri. Ngelak sedang naru usnem arkan nyau kat pra tidak marwai hingga ngelak sedang naru aja kat saw kat san kan riu. Ti ling ta jing sedang berit bentangi i bak sokar kelak sim kia. Ti i ba lak dong lak sedang don kita ki society ki ba form sokar ban penek pesak di genjri. Ba kam tam i ba ka hot topic mentam UNESCO tentative list. Ka ba da kebiang kikot Islam da kebiang ki jing penyat jok sokar kelong ba kin sayo ika UNESCO World Site name ketak ika negara jing jiri tang ba kini ki jaka ki ba ngi don kang ba pensyai kumala pensyai sigi breu bar akhat ki bajuan sampai jaka jingi ngimpat hab haka UNESCO tentative list site mo te kendia idon hijing te ngelak thang ni pelawan puliru or ba balai ni sedang yang kena kamban penak pesak banyada iki nawar ba ke iki bunyi i kawai gelongga kajing duna kajing tip hakapar badang sedang da pilek kinong gedong mars mi kena ka skim mandega ka skim si spasngi sting ong spasnem ka jerong singi pelat te kini ki jiri kini ki lenti ya kiri hundai bon la plaster da ka simen. But PE ba kane jing jiri kane ka jing de bulat ke belas na ka she's passing. Te ngi ba kane ka lack of knowledge ka jing dona ka jing tip. Te ka baan ka jing nang roi ka bot jing ting sna ki mar bom dai mariang. Ka tu ding tip te ka balai ka jing kelak sun beneng. Te ngi ba kane ka topik menta ka bangi ju tip hak de global warming. Kebabon ki ri ke perthai hak school nang sedang keju tip hai kata kajing kluj jeng perthai tingi i ba kajing kela jeng sunyi beneng kasadon kajing keta ya kini ki area ki ba kini ki area ki badon kini ki jing jiri marba kajing bang bon ubriu kajing nang bon ki jakarep la nang encroach ki jakal la nang pom ki khlau kamtam kene gerep sensar pi hirap sensar la pom barok haj hapam itu gedeng ba ban syat kasih hatu sensar ba un mi sensar tede tagawi ba there's a great risk na mata ki jigi deh lo kata norim ba kum ka heritage committee pa ngila kumno ngi declare yakini ki saudong saukun jong ki jigi jiri ki buffer zone ngi san pumitar na kini anamla ban rep mla ban ra simen amla ban ra ki ba ki bom dai ki mariang henry ngin penak yaki ngin penjerngam yaki ngin penbahai yaki ngin maintain yaki te kita ke ba ke senjam ke ba ngikum try ngiskau thu ba kani kalau mendekam ba kang ba kini la de ketino ki natural AC ma de ke ba kebasan kebasau i gajing duna bat gajing yadai hapdeng ulong syamat sya bat kepenting manuan ketungi i marba hakapar baganak sedang ini kami iba kimun kena kena samla jongi mo ngim la yo syuk kata kapor ban pelut por bagi teman te kata kawe ka kamis kata kendiat marba ngilak bon kam hujing puli jongi te kata kapor nga so hin mar nga puli science te bon sen ngi hap puli ha kot te ngi apor tang menu ban le kai bat chong kai bagi ru teman te de terkedau ba ngasim garai ba kabha bangan ino jing puli ke bangan puli nama kita don ki wai pak prakhna ke barang hilat jing ne lan tinde kan ni empat dan basim benta tidak terdaw nga sim melede ban pulut pot bekirang ba pulut pot bekirang teman di hado ba ngilak don ke komiti menta ke komiti jong kinde living architect nado usnam arajar kat pra hagaba ngi pelong ke wai ke meeting hapok ki di skona hapok jong bi se Brian Walang ke school hang telem khra
ngoi isa ai ko hall ngalum ko ke meeting te kiwan kirang ba na do na west nang tai kiwan na jentia kiwan na sora tinggi sungkuman ba achievement kandidat kalau ngi ba hali ma ngilai i ba i daga baburam ya kesokan dia kala itu ya pat masri te sekau sarang ru ba kedai ka award ka banengkong de ka bangi ai mangi ajakat pra as the ngithak to award ka as a recognized as a living architect of the root bridges of Meghalaya kata ka certificate ka bayo dia ada mentar di pilih yang jungi idon certificate signature jeng aru idon to tidak kita jeng sedang barit ngisku siru nomor ba sangut na kini kiro teman kelak kelat no kini bala parapusan snem bala beli te dai kita kedau ke ba mentang li ba sibun ke kena samla kelas sedang ban yok men sim kelas sedang ban ya trilang bat ngi te ngi ba ke school ru kelak don sibun ba ke ba wan visit jengi te kejuk ke paru ngi ju ai ke internship ngi ai ke outdoor class na school ngi rak syati ngi shong class saudong kini dengjeri kum ta ter te ini ikut sekendian warba kini jingking kim datang ke jingking kilong kisaki ban pen ik jing telang apa dengan beriau kemariang te ini dur kani kede hapok ka jingpet jingkimi jong ni ka heritage committee kani ka de ka triple decker kadan saw mala jing sisa te kani ka jingking kani ka jrong kani ka longest bridge te kani jrong tampak perthai te bala ngilak malak kani kelong ba hadin beng la malak ka survey ngisang ba ro khot nado Jante Hills hadu mau sunram santli ki sian ande block ngila de bian ngila de ban map out ban ngisem ba kini ki ngilak ban categorize ki kumki world's longest world's triple decker but ke world's highest te kende ti jengker pat jengi kelang ba kini campaign ke bengila hadin bengi dep lek kena ni ada biar than gum tu ngidon i message sikit pet mo ngi post idur kendan mentang ambil ban post social media han show di man bagi lek program ngi sedang ban ngi lek ban pernah khang bak perhatikan tip te ngi thang te we will preserve protect multiply our drinking jiri kamot tungin penak pensa tungin yada ban ingin penroy kini te hang ni la jing tha te kendiat keneka idon i tip ka terekam na mutu ka video kendiat ke bangin penme ifi kalau te kendiat kang ba pin kam sha shu kalang ba da kalong keneka ingin pin i video clip sapi batang 1 menit ini ide short documentary film ibala yo award i best editing napok ke Dada Saheb Phalke award nang ta napok ke Jaipur International Film Festival nang ta bala feature haka hakanika Dubai Expo ngispek de kalong de kamlong mo te ini kendiat ide jing batai jonga khang ban sim ke por khang ba ngiyak ban ya keren bat phi mo ngi ini kidon katong ke school right dai tangki wai ke tangka politeknik right kan util ke school ne wan sportly ma sportly okay te long lai lo ban ya keren ban ya play jumut lang mo ke pidon jingkeli pilak ban keli mo ke pat chai pilak ban keli kan long ka open discussion mo di padan hang to okay to hai
simkan na. Ti kat ba kidang penyak kidang pengkrak gitu. Ngi kwa ru bantu khanai phi golang ba. Ngi don kini ka vision 2047 ka vision arajar saphonyo. Maro ban snai kini ki ka simpor ki postnem. Si phau khatasnem kadon ka song ha jing he jong ka wa. Dari ka wa ka barit tingla ban sport khatasnem ngila ban yo i ba kalong ban yai. Mo. Tin rei leng ba kini ka project yang nang launch arja phulai. Ting ipet ba angi kwa ba how new snem ngin yo kini kijiri batun ka media so te dek tak nang rim ke ba kini kijiri ke ba ilong shu ki badang lung ki badang snat thambai leng bang de project ni oh hai te ipet show video mo skap ha mo Kini kelimti bangayat man kasingi. Kani kal air khoj ngayok bareng mensim. Kini kithit ki pat i yaki khana jong ki long sha man shwa jangi. Ale ngan pat i yakari khasi jong. Baha kana gajing start rai bong snan nak de gajing kanjri lalap tak basian me gejar sna menshwa pen kam ki nak kana kanjri bolong kum ko tak wei kalat on punya sno krang bong la kin dei ki mar ki mata jong maki pen kam ki bong sna nak de jing kang tang da un uthi jong no deng jri hapo snong jong me bar asisnong ya elang ha ko gejaka bong yo nya sna nak de jing sna bat ya dai ra naka nak benta jong mi kini ki dang de ki beken tang tam hakaba ui yada in nula ibong pensyak nam nula bong penjat pra kham tam bong on lagi Te bah kana reka jikang jrik ba jelo tam ba putai te handai put na wa ade ajukan Lak pun tak saya setengah ha ke? Lak ni. Sangat syuk. te bah dia pat rekana deka jikang jrik ba lai mala yang buka deka ba snar tang nak ni jiri dei na wei udang dia lai teli lai mala te daerah ke ba kerpang tam ke ba platam pa putai Tentian ya te khalangan api haru kam la sna nak de jikang jri. Kebenungkong long hap sna e kena jikang set ke bong penyesno hapneng arli geriat wa. Hadin nang ta hap ibong shim kini kithit na undang deng jri satta e sathani ha kini ki jikang set. Hadin kumba arsnem shimna ina kini ki set ki balaput hap thep na da e ta ka bathmai. Te hadin balayat kumba arpu lane laipu snem kini ki dang jri sedang ki bong scam bong ne bong la en kit kejingkhia jong mapi bat ra en kit kene kejingkhia jong katiar ke ba ra mapi halor maki in na kini ki jikang jri mi la em ha kejing ma shen en sapoi ke por ba sadi na ki lara uyi nula an yada naki la ya yo ibang persyang bang pentamai kumban lai putli kini jikang jri had intia en jai persyang i nak ne ke bat jula i te upiro
Pi kum no biang am. Ha? Ya jemut kendat. Hak tu video lai pen i ba kum lo than. Itu yang terap hajarong. Pi itu yang terap hajarong. Itu jengking ba than. Te hak ketu kedai gerkom ke bengisna penmundur gitu. Te mundur pina itu tiet barit peni benda haduk bantalong kum tu benyai. Te kedai ke achievement ke bakrau ke baki long sama chua kila. Terhitam bang ya ban penenkam. Te ngin saya ban ya keren habat ikong iban sebet skap ha. Marba pilak ban keli jengkeli mo. Te kin sadan sibun ba nambar current affairs su mo. Kijing dia mentah bonjat adok ke tourism nado bonjat. Tingin saya ikong iban Instagram mar ilak yo ban wan citis jengking jiri terkedau dan bak hibang ya ban keren bat i. Saya sebut ada 4 juan cete te kan kam jenjar kendiat ban ya tu kana ban keren. Te Rishbon mak morning kalau ke ke ba yo jing toy pa mo ke chikan ke jopi ke chi tho ke jopi ba itu video i bali kot mentan bo idong ibe tena shisha lo ke peni shisha ke long ke jing don kam bangin penek pensa ya kini danger ke jongi but so tena group of pi jing kai bre ku khna mo ba ite na shala sni uket ya kata ke jo ke kor ban penek pensa ke danger ke jongi di ke rishbon ba morning ya ke presentation ke jong pi ke balikot di ngasu banyak syu keman ni ban pelong dia ke ke jengkran ke jeng ke belong ke banulong boreng ko nama kena apa kena bikin saha man bikin so sampian dei kwa iki bikin long ki ba yeshin mentala ha ke jengkran di nama pengila yo so ya tu ka jengya inti ke jong pi na yo so ke jingno senyang ke jong pi sha ke jinglong jingman jo ki dei jiri ha ke jela jing kam tam pagsu tenat ko long ba ngidon yang the world's longest danger no living route bridge in Meghalaya. They kuma pia tho ne ho ni ngalawan shi khan but pi la i ru ya ke to gar kom tray la le kom hai ni pi pila ba dai kya ba mo ni la dam shubo men ta mo ngayo i la ni kwa ban dur ya ko be jingki Dada mas dang pantai mentah aduk kat harin kat no senam pada kat tu jingkin kalau wonder. Kepala sibun kong ke jengkeli jong pi. Te shaman jubab jengkeli ngakwa ban penitu ang ni ba jawan kong tani. Wen ni kerang ba nak pak senong menring. Marjan bat ka jaga ka senong janga. Oni yang kendian jithel deh. Yang sekendian ba jawan kong tani. Hai. Iba Juan Kong tadi, ide living root bridge architect expert napak senang menring, but idan rui way tentang dengji ban ACP sibet penyak banyak take care ban semari mo. Te habis berka, hai. Te kibonjat kerukam bangin ngensenai kejengji. Kisong ha kajeng yar jong kawa dangi ong ka jiking jiri magdai hawa dangi ong ki kerna la kajong dangi base mantai ka jiking jiri te dakadai ka ngan shu anuk sa mo as adjustment ha ka wa ka ba live homitar subo te ula don lupa udeng jiri na siliang bat na siliang kasa sangi tang ban shimyu thiet kuno ban thanjing kieng ka step ka gerban kong do ngisna jigeng se pi mana ha video jigeng se ngisna ka frame long ba frame kan ba frame ban ya ban pur gitu thiet how to jigeng se te hot jigeng se ngila pen kam ha ba ya ha ju ka paru ngila ban shim yu thiet aerial roots u thiet na jrong jong ding jri ngi than hai to te continuous ye to daga jing minat pi ban sumari thiet kat banang slam kat banang katuk lais nem sos nem nang bon githit nang sim shu hado banda salang ban ya te itai periods mibo liposan snem dan liposnem initial stage ithet iba la long ban kit ya jing khia jong phi hang tai la ban ong the first initial stage jongka jikin bala long functional te nal nang tapat kat banang slam nang scam gan mdai kum nu jingking simen takap nang slam nang telat Tahu.
ki jing sementik di don na lifespan ki jong ki Hai, maka bau ki jing Hai. ki pat kan nang slam Hai. na ni kan ai mu mo yu play bu ai tu ki ki spa marian ka mo mula ai pat kuncu ikasap ka bu ai ki patemen ki jong ki ba la shin ka ta ka le na si jang ka bin wan do ri ki long ki jikin ta dia kwa ban phai shi ki na school na ki no hi kai na ki no yeshin ta mo na ki dan ka no man ba chi ki pila ban bu ta hakma ji ba morning na ki dan no no bita win snow so tho na ki kwa ji ban sha ba company pila ban tilli na ta mo dan manu ba kwa ban bu chi ki pila man rak ti ki na school kham tam dan manu bila ya semua lo kita win patai ba morning ba on Beni tu shi la demo Kedai jangan ada mewan syah sabtu, ada kena sekolah yang kasih boys high secondary school mulai, nasyong kata kelas naik. Dan ni kapon dan atli berbuat kali, dan kapan ingkang kajing senai yang kini jengkin jerima tadi limba skimnya kemudian shimbatnya kemudian patbana. Kecil klip setelah bah. Kalau sebut mah. Seakan digawai dengan Ha. bang. Lada upi dia orang isi tapi buat ingkang profesional ingkang dan ni hab dia pun nak ini benda pun tu dah ini tak nak away dah lada ni tak nak away kan siapa nak berani kan nak seni nak ada yo. Kita yang jengkeli tu. Okey, kalau sebut dengan jibak kau yang English lah. Kebenengkong mah. Kebenengkong orang skim te amdan. Tang kedai tang kajing sengau ki klik jeng pi ya ki barok ki ba syong saudong sakun ketu ki ban ya ban let cebri ban let cejaka bi kam. Tede hang ta ka ba ngisim we ulten rai ngitung hang to. Nang tai oh ya so tai. Tu we nang tai oh ngaru internet ban ngakwa semetalang tu tung nang to. Te parnong rem tung oh toh ngin ya bar khot nong rep ngin sangat tresis ngi ngin wan ban ya than ya sna. Te kamdan skim bat hadum ta padan hiru balak ban sanction ya gitu. Padan kan sim pada crore billion trillion thai ban sim mar intergenerational pateng la pateng. Te lai pateng sa pateng kan sim te de bikin kandang bhai sarkar. Te de gadau bangin ang hiba katno kan lut how much the cost mo ban snai kinjri parla ban adjustment ta. Te hendai kai ke ba ka foundation jungi kala ni advice ke sokar tang ban yo estimation ya ka jingking si kemut kadang sna ka stage 1 katang ila ban calculate mo dari ke banas kemat te dari te tang kamen sem kebadan ni ka jing sengau klik ya ka pateng banwan te dai hang ta fi ka jing sengau ye telilang ka jing sengau ya jan mo te dai ta jing emotional baidan hang ni marbangi sete ngi te lang barok senang dadon bos na ying ru ngi telek ban sna ying lang te dei ta I culture jengi benang the bangila ban punan dur kini kinjri te kebaar kalang bayau tu siet dei te phase 1 kemau mana ngilai sna ka jingking siet oh tip top lalang menyat dei hadin arsnem hab pli namar lapu tu siet am te ngihap sud tu ngi ong sud kemot ngi benrap lang tu kan hai kidan jaka bangi weng bet sisendan ketupat kam ka senjon tu thijri bala ya tu phase 1 u sit te ngi syukrap kam su syong krap fi tingila ada kata kebut te ulayap tu barim te kemut kelas bo no ba pun tu te ula asim da wepan kum ta hado ba tu thijri ula long banyai kat tu along ban scam te tu si ong ngam tra syuk banyai bat medeng jri me ya hinau thijri ta kan di pun ba morning dan don shu menu pun kwa ban bu jing ni Kerja cuma ada juri, kemudian mana Queen Secondary School, kemudian mau lain apa deh? Kerja kali
Shempore ding jiri kumba do live san sinem ba la ban kit ke jing kya juni ndai kumban shu menchem sinem ngana tung utu ding jiri hado katno sinem utu ding jiri ilshimi hado ba utu ding jiri udap katno sinem tharai bangan la ban thai sida koi bat ke ding jiri jing jiri thì haba de kata galong ba phila ban than tăng na weu ding ru lan ni phila ban thung sau weu ding ru ban than mo thì dei sebut phila sedang yo to wei dei ai lat bon mi thiet thì sebut da pitung ai harut wa na ai na hawa ha ani mo lai na nai hai kum harut riat ni harut wa oh harut riat okay ha thì hariat ukham step nomor ba uhap ban sai ki thiet ban wat bam phi hap sai ki thiet ban wat bam thì leng bang da wat bam ju pat phi sim kabun na kan ban sim yo tu thiet thì sibu do tanai ding jiri uba lai put ma da dei ha khndo ga sbo umi ki tu thiet na tanat thì haba ki mi ki tu thiet thì phi sim ban ta ni tan ni hakatin nang wing ka root guiding process ga kama ko ka meeting ka pelong ni hu ka bawan to botanist na po Germany wang ba shatai ki ban sna ki living structure mar shatai ki dang ban ki yela ki green architecture green landscape ka bi sna ki building e da ki ding ma ba thung lang ba ki ding te wang ba shatai ngi force u ding da screw do bolto shani pat ngang ba we don't do this we just guide the roots guide the tree kata jing per shani ngi shu betin yo sem ke makin hoi kai ki betin ni phi ban na kawai kelas kawai pat kai ta san snem ulak mi ki thet ma asnem ru da ka dei ka jekap hisbo ba phithung ka biang ka ding put ma ka mau ka sbo ju ding ji ka ding put ba hi ki slap put ma te ki lami ki tu ki thet te sebut da pithan hariat pan hariat te sebut de ka ladder mo lane da de hawa de ka bridge te pi hap thau gan kat no ka ta ka size ka jing yar jik ta ka wa te kat kum jing yar jik ta ka wa ka ma ai sample semna lai permitar ta ka wa te lai phau snem tu thet u scam banyai te sebut i de ki pet jang pi pa kleng i dan i swimming pool jang pi baret ti tu charai khat san at hos nem la lang ban test je tu strength ka bor jong thit ti phila ban sedang ban prim dosage pat ken ban long ban yai ha Tony Shem sa kajing kali wakhat ro bana ang mga bor na yan. Don shu una mga babakwa ang buo jing kali. Deja ke di Diamond Caution ni, pada kasih pas Devon hakas sekolah mulai rumah. Pada kajing kali kalau ba ladang itu ni kajing kali jadi jenis mulai. Kini selama kini ikut keluar nama ba kapher kesebenarnya syati kepala tu lupa baca syati nggak ba. Kini keluarnya di kam long hidup selama tang baca syuta belasai kicilnya long kini ikut keluarnya kami selama syati ni macam tiga kau kini kata kajing kali. dangi khan yo tan rai dan bak menta ba ngang mena global warming la nang khlut ke perthai te kawai ke kam silam tal an saat ba te ngi i ngirang don kawai ka pavilion ke mengila ane hu ngitung ding jiri ma dau tan rai u im dau tanat u yap mar ka de ke hakaport lang ke kriat ke beneng te kitu islagi haplut te dan bang menta bangi yo ka ne hu ka ai kerpang we jaka khnet bangi yo ban eksperimen kum ngi la ban pen introduce ye kini ki ding jiri ki root architecture hapok ka city hapok nong ba te kani ke area jang pi kla de ka best ha ka ban yu thung yu ding jiri te ngi i ba menta ka beneng kala ka sim kala te is a great hope ka ba ngila ban pen im ya kini ki ding jiri te hakapol yur pendi i ba ki lami thet te stang lami thet udeng kemut philai i ba ki laim Idan si ini kena aku awan ni kali, bila awan kawan kali, mak morning shibek mak dalam awal ni je kamu.
Di berikut di kini kerja keren. Mak mau tidak kena guna kubur kena pikuan ai kena sekolah jadi kam tamo. Nama lagi itu bagi om tang the present atau future. Kawai kan syang kan message pi golong ba kumbang ilai I mana ka jengking jeri ngira I tu living architecture tai bangin long ki ngilong kum kita ki jengking jeri ka bangin pun ya kai ka ba ki jeng bha ka bangin la menta kan poi sakoi pat ka pateng te let's ask us a jengking jeri ma mar bahag jengking jeri keladon lot ka jengnya telilang ka jengnya ijrai ka pateng ma narok sedang di itai message ke bang kwa ban ICP tanggatai kebelah sibun Kublesh pun morning yaitu kubur jumpi balingkot hendrai iba ibadan jiwat pakai bakit jiwat mama banangnya bagi kena boleh jengi kila yo ya kita ki jengnang ke jengte bagi semua berkat kabaki don kamu kam tam lu kabai bagi kuis la syai sini dan pakili yoki syapang ki ding jengking jri dan iding jri berana jalan jengi kila bantai ki mo syubu bantai ki wan ki beri bersama ki yoki syapang ki ding jri ke ai don kan teli don belum pun ki ai kala bantai ki deh dia bakawai ru kalong ba ni deh kita ki jengking jri ki ba dan jing smokia ke jongpi ke jing kli ke jongpi ke jing kwa ke jongpi ban penek ban sai ka mai yang pila ke ban shim bentalang hakaban mon la dai boy ke dia di bare ronde mina ban no sinyang shakaban ya da penek sa ina kami mari di jong te sashi sin kublesh pun ma morning yang tu workshop itu presentation ke jongpi ban ni je penja jongpi kublesh pun te shabun syang kendiat te idan iwei ding jeri kendiat ba irang ba ilakit na te anya no ngin sa IT saka lamat ti social cultural association nga kerpari Dr. Rang ba in mi kmat na kaliang ka polytechnic ba in ma ko ban ice ngo bayo ni dingri bakin yo thong ha kanika jaka pulih ko khot kerpari ba juan nu ngo babin don lah ka rensan ba te te uni uding jeri ngi IT menta komisi benta ke bangi sim ke vision 2047 inu iba ngilek menta ngi sim ke target hapo arpo snem tam ha ke bangi iba kari India kan sarakhe ke shispa snem baga state ngi kan sarakhe ke nya posan snem ma te at least kum ke jai penreu ngi ban sim ke mission ke jiki kle ban do something ban la na benta ka state na benta kari India jengi ma haduk menta ki bon ki beri ke ang ba ngimpat ju snai kinji hapok ka age jong kari India kini jadi kita lai spa south spa snem ti date ka daw ngi ki samla ngi sim kene ka kabu ban sam kat sebangi dan program ya iwei tendai ding jiri barit kang ban long nuksa pimla hot ngin la ban saking jiri hende at least ding jiri ngi thong te ita ki ba ngi ai ka khlek kit bok ya pi kum ka nong simti ni ding jiri ba uni ding jiri un im un ha un san un long ka jing mentoy ya ka peteng ban sawan tang ta khuble shibon ba tingi so sarong shika dei bangi don ya ki samlarang ba kum iba morning iba don ya kata ka jingkit kli ban le nakabenta kani ka imlang ka salang ka jongi mo but om tang nakabenta kani ka pateng ka jongi benta dei ki pateng ki banwan ru bagi ki pateng ki banwan ki banyo jimentoy na kini ki dingri ti benta ngila poi sa shkobe ka benta jongi ka program nginyo ya ka jingkren na i MLA badan buram jongi iba bright star well marbanyang
pengu kedem bat keburom ningkong e ngasyu beli trai kerat ni ka janmiet ke pamenta so wan penpau kijing su ban ngai khublei ru ya ka lamati social and cultural organization apo kijing lam jong i ba elmer kumu president bat i ba rang lingwa kumu general secretary ya ru kijing khublei ya i miss Wendy Tariang i badon dekat bat ngini kapor belong kum sembut kongsan i ai khublei ru nam tai ba Morning Star ringkat lembat i parlok bahayang jongi bedon dekat bat ngini kapor ai khublei ru na kamta jong pi ki nong hikai ki bala walam ya ki khana syakanika program kentup ya kanika workshop wa khamtam e nam ta jong pi ki khana school ki hep ki barit ban nge scam ba kanika workshop kan dei ka ban sa jing kan mau de se ke jim ke jong pi ban nga khmi lenti mo mane habakut do jong kanika workshop na kaliang jong ba Morning Star la coach khaman bat la sotho bala IT tu dingri ha kanika Shillong Polytechnic te ngin ya khmi lenti ba hadian arfsan ba live host nem ke jiking jeri kan don ne po Polytechnic mo te tong skran kai te tip yoi penur long rongam tip mo te katarika lei ke ba sutanat ang ni por ka pamanta kanika workshop habidi bat kajing kan mau haju ke poru kajing kan mau buram ye MP bi jungi Dr. Ricky AJ Singkan i balong kumu men rangba jonga ha kajing lti kajungi ban sedang ya ka politics ka batmai hapo kanika jela bat ngan trai lada pidei ba fi shibut ya ki jia leti jongi kum ka party bat khamtam habidi bat i Dr. Ricky AJ Singkan ngan trai lada pisngap what election campaign i Ricky i ju sotnat ban wanra ban penkemau hangi kum kejat menriu bangi dokam ban pene ban pensa bat ban burom ya kami mariang te kalong ka ba sotnat bakum ka Lamati Social and Cultural Club pilale ini program kum sibenta ban ai ke burom ye MP be jonga ba jongpi ban nge scam bagi ki baro ke jing kai ke ba phio akni ski ngin bu hagi donot ke jongi bat om tang bangin bu henrei bangin penokam ru ha ke jing em ke jongi ka ba malaski kat bangin dang song hang tai bat i Miss Wendy ngong kalong ke badong kam ngogadon ke kentien ke bang catch them young ma ka ba mut ba idong kam ban bat ya ki kat ba kidang lung tengi scam ka khubor nagani ka program ni kaski bat kani ka workshop kan dei ka ba biang na kam ta jopi ki hep ke barit hangni phidon na thaida kumum nom duna shu ka lai phungut ki brang sa mo ki brang sa ngani bat phenra ya kani ka khubor hoj ngan num dei uta ubangala ban kren halor jong kani iba Morning Star ila kren dengan skwa ban pentip sapi kat bangadang dei unong hikai ban kidon kipor mo ki bangila persang ban le research ban perkhat kumno kaladon hang kecibut perkhat ka jonga ha tu poru ban le research halor jong u new ding jeri mo le si yo piong ngade u engineer la new architect em ngari na po ka political science ndai ngaladon kecing perkhat atu por ban collaborate ban no ki bedai na po ka botany la ne na po ke bioengineering mo ban ya collaborate bat ki le sikum u political scientist pat mo ban pet ya ka social ka political bat ka economic impact jong u jingking jeri te hendrei ha ka jinga lenti mo ngampat poi ban le satan dai la poi no saka politics ne ngai scam gidan shibun ki ban shim ya kanika kinti te kintian na kalian ka jonga kanika workshop habidi bat kanika mo ka bioengineering in Meghalaya ngaso sarong kum ukhasi mo ngaso sarong kum ukhasi anong khamat jongpi mdei menta nei na do menshua habang atip bakum ka judgment riu ngiri ka judgment riu ka balaya shkamat ka perkat perdan bat ka jing start science su ngiri ka judgment riu ka balaya saprang kum ka judgment riu ka do ka belong unique ngiri ka judgment riu ka ba shwa ba ka perthai kan perkat shpang ka global warming mo shpang perkat shpang ka me mariang kadi kejat meriu nadu kipor ki spas nem menshwa kelatip mo dei nama kata daung idon kilau kentang ban preserve ban protect ban yada ya ki kilau ki batam men dei tak kata perkat nadu da ki spas nem da ki ajar senem kum kejat meriu mo
Ngila dei lupa ka judge meriu ka badan hapo ka DNA ke jongi. Mo ya kata ka bioengineering architect. Ban shina ya kini ke jingking juri. Bala dedon na pren jopi ki ba follow ha ka bede ba ka election campaign ke jonga ngajuan ra ya kani. Mo ngaju ai ka nuksa. Kum nu ni ding juri poi. Pi ke jing start jong khasi menshwa. Namar kham tam kum iba morning ki ba wan nashti shatem riwar. Ka jaka ka ba Jerusalem. Shatem riwar shati shapo sora kiti ki tem baro ki ba Jerusalem. Ha ki por ki ba menshwa hendai hentai kat basna ka jingkieng daga dieng. Mo tang support he aslam wan ka kelara bet. Habsna jan man laka hadien ka liur ka habsna bet ka jingkieng. Pi ka jing start ka jong khasi. Ban wara kum nu ban solve ta problem. Kadika jingkieng jeri. Mau ka jingkieng jeri. Ti ho ya bangi kren kham tamani ka juk ka bamenta. Mikren ngai scam ki khna pi puli pa ki kot ki jong pi ka sustainable development. Balarang ora aktian khasi ka sustainable development kadai kata ka bala ban penne. Mau kanu ka roi ka par ka bala ban penne pensa ya ka mei mariang. Kata kadai ka sustainable development. But the best definition ka jing batai ka ba biang pelat nam ta ka sustainable development kadai kini ka bagi ong development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Mau ka pamut aktin khasi kamut kanu ka roi ka par mo ka bala ban pendap ya ka jing dong kam jong ki bamenta klem da ya pen pan mo ya ka jingla jong kita ki ban sawan ban pendep ya ka jing dong kam ka jong ki kata ka di sustainable development. But abangi kren ka sustainable development mo ta ka balancing act mo between the three primary pillars jong ka sustainable development. Kata ka long ka economic mo growth, environmental protection but ka social equality. Kita di three pillars habi di bat ka sustainable development. Ngasuko an pen mau ngan trai ki khna school ngan trai pipuli. Mo ka UNO, ka United Nation, kadai ka organization ka bakentup ye kiri jong ka partai baro. Bat kari India ro kadai shibanta. Kadai ka member state jong ka United Nation. Bat ka United Nation nadu usnem arajar. Kawanra ya kata ka framework policy banbu ka thong hamana ka wei pakawei kiri jong ka United Nation. But la ai kertengi kita kitong kum kita ki Millennium Development Goals. Belas dang ho arajar ahus nem arajar kebu ya target kiri khatsan snem kakut ho arajar khatsan. Mo. But bun kiri habagi orang iki policy kemud kilong inline dan iki ha bat kita ki Millennium Development Goals. But kawai ni kita hatang mensuain kusa kalong ba education for all. Kadika MDGs. Bakiri jong pertai ki ya bat kari India ru kalong inline ba kita ke Millennium Development Goals din naman kata kadao as part of education for all kasawan katu kumang iong ka right to education. No? Ka right to education menta kala dika fundamental right apo kari India. Te katu kalakun Millennium Development Goals kalakun 2000 to 2015. Ka UN pan kawanra sa kawai pan kitong. Nang ta kiri jong ka pertai ba kata ke ki sustainable development goals. Mo kidan do khanyo teli. Mo kabaning kong kita ki goals kidai ban yakun ya ka jingduk poverty nang ta zero hunger ban penduk ya ka jing mo ka jing bomyo abam ki babun ki beri partai de ki billion ki bomyo abam malakasi nang ta ka way na kita ki goals ka ba khandai ka don jing dei ba kanika workshop menta ka sustainable development goals ka ba khandai ka dei kata ba ki crunch pang ka industry innovation and infrastructures. And hapo jong kanika framework mo ka focus area jong ka kadai building resilient road bridges and digital network. Pi kadon ka bamud building bansnai ya kita ki surok ki bala ban yakun. Mo bansnai kita ki jingkieng ru ki bala ban yakun. Nang ta bansna bat digital network. Teka bentang ni kadika to building resilient bridges. Ndon na kawai pan. Like na ka jingkieng jiri. Ka jingkieng ka bangisna mata ki concrete bridges. Mau ki jingkieng da ka dobilat ne da ka nar ne kanuno. Nadu ba pisdang mansna kamut kadon ka countdown. Mo ka bumut hadin san post nem lani shis pas nem maximum ka tu jingkieng kamut kansa kamnong shu banyai. Pe jingkieng dam. Mo tang kumba san post nem tam. Ka jingkieng dam. Re mentam long la snai tu ka jingkieng ga idang menen nem ski la lit pli. Da PWD minister. Ya tu jingkieng ba thamai ka ba harum
kat no kan las tu ke jengking ru ngem tip dei ke jengking juri ke basotanat mo bangi kren ke dei ka ni ke jing start ke jung khasi mo ka bioengineering ke badan apa ngi kalong indigenous to us mo naduk ki hajar snem ki pamenchua bat kum gini ke jengking juri pnya setelah ke perthai pennum lap ke dei tang hangi khasi haduk kata ke jing start ke jungi mo ka hadi kata ke jing start ke jungi bat dei nama kata mo ke ni ke jengking juri Sisian balashna, wakumba play a schooling by iba Morning Star, kasimpor arsan live host nem, mensenai kawi ke jengking jeri, nilai sian bakalas kem kala yang bagi jengking jeri, kane adu palat san spa snem, without mo any maintenance. Kumba banong ban maintain kumba maintain kita ke jengking nar ke jengking mo, nilai kane ke jengking kalong, it's a living root bridge mo, dalam dia kapen baha, kata kadai kaba nyui habidi kini jengking jeri. Teka ika message ni por ko mta ka long ba mo. Habang ikran ni ka development mo nakaliang ka junga, nakaliang ka party ka jungi, we are not against development. We are not against development. Henry ngilong more into development kaba kum kani kan. Mo ka development kaba mli ban penjot ya kami mariang dari ka development mo ka roy ka par kaban penne pensa ya kami mariang. Inang ikran bagi Miss Wendy hang tai. Yang mo i weni para jung i basa Shabar sport Hong Kong mo oh bro ko alit Hong Kong wat ngarap kwai ni yo ben let mo. Nei. Ndrei ki bala syong hang tu pan mo po Hong Kong, ki bala syong sapo Mumbai, ki bala syong keleng ke perthai. Ha ka bakhadu mdon kum kari khasi. Mdon ngaru di we bala syang keleng kari India. Dang gini kisi ngapoi po Sikkim. Ngampat jupoi Sikkim ngajuak soi kata nam jong ka Sikkim tourism mana ka jing itanat jong kata ka Sikkim mo ngapoi mana ni benai telang ngapo Sikkim dang lapoi ngapait takariat karam kabam ibang kabam itanat ngapait kiwa duit ngajuak soi ka Tista River mo ka ba iya ling ba jong kari o jong ka jela Sikkim ka Tista River bakani ka Tista River kani ka wa Tista ka pelong ko dak ki glaciers bo bagi gitu ki tha napo Himalayas nganang mo try ta ka kaban itanat ba abang ya inti ngala pit ta kawa Tista ngapen wow kawa kabajungon kabam itanat ki wadut ki rut ki kiar jong karo bam itanat mla ban nujor bat kajing itanat jong ne keri ka i ke jong aba ke jong pi den mak tadano kalian ke jong yong development yes tangba ke development ka banum kata ken mo ya ka jinglong ka jing itanat ka jingkerku ka boleh ulai ka ni ka khasi ka ba ke jong aba ke jong pi ladang ila ban pene ngayaro ye ba Morning Star lembat ki weipat na ka dong ka than ke jong pi mo le si lem dadi kini ki re orang ba ki bami ban itu ye kini ban sotu ye ke jinglong kerpang jong kini ban sotu ro jinong kam ban pene bat benang penbun ye kini mau le si kala la ban poi ka por ba kindu no ro kini rengi sukmen bagi don ki re orang ba ki samla orang ba ki basim khia bat ngaong ye pi mo kanom slam mo ba Morning Star iba badan hang ni anong kanom slam ba keleng ke perthai menta kiwan menta ni kanom slam ba baro ki kwa banwan shani kari ke jonga ba ke jompi mdei nang no daw they because of our mo bioengineering skills ke bangi hidon mo ta ka start science ke bangi hidon ban penokam pi ya ka science but ki living organism ka maths ka physics mo nang ta ka engineer pi penokam ya ki living organism te kata ka ba nginra nang ni mtasi na kani ka workshop bat ngin bu ke jumut sepakat ka jungi ma pi way no kum lo ngin penne pensa penitenan ya kani ka jaka ka bu blei lo kerku yang apa ya pi no bat ladang ila ban le kam tangan ong pi no in sisyong betang na po giat in slum betang ka pisa ka revenue ko banwan na po tourism po ka jala ka jungi nei numdan ganu no gari numdan ganu no ka jala ka bala ban surpassing ini ka ba sosi ka long ba mo ya kita ki bu blei lo sna penitenan ngikuat penduk pendam no kita ngin wara lagi ki concrete mo ki belum duplicate kita ke development kata ka di bang ngim kwa hapo ka jala ki hoi ki don ki bang ngim la ban kiar ngin le nri kalong limited ndai ka babun hi nya ban pene pensa kum boleh ulasna bat penokam ya ka jingstan ka jonga ba ka jong pi teng ai khublei ni por ko bamta na kamta jongi wpi wei bat kham tam e la jan klet dom si ai i moderator ni mo sebenarnya khublei kong ai ban
iba moderate ba panya ya kani ka program kublai shibun nak ta jong piru tu beli nang kerku nam ta jong pi nam ta jongi lang baro hani ka por kam ta bat kham tam e bat ngangit skem ba kani ka Lamati Social and Cultural Organization kan nang le shibun ki kam mo nang ne shkaman kumlu ban penne pensa ya ka jing stan kerpang ka jingi kum u khasi kublai shibun Kublai shibun ba bright ik jing kran ka jong pi hoat ka long ka ke bangi de ban sungu sarong bangi de na kini ka briu nyau trap ka bri ka ba iet ka ba ublai hi ula kerku ingi da ki kasma mariang ka bangi donde Shki wegi perthei ki briu ki riu start ki wat ya kata kalat klenti kumnu ba kinun ra kata green architecture handra ya ga jala ga jongi hi ki patemen jongi mo ki riu temen jongi kila debi ishwai kani kadaw ngi doni kata ka indigenous ingenuity mo kini ki living root bridges ki jongi ka ba ngi don ha ka briu nyau trap ki jongi ka long ka ka ba ngi dan kam ban sngo sorong bat om tang ban sngo sorong handrai ngi dan kam ru ban doni ka jingkit kli ban penne ban sa yaki de ko blei shbon ba bright yaki tu kentin ki jong pi menta ngi lapoi ka bakut jong kani ka workshop ka jongi bat na kerpat ya i Dr. Rang Lingwa ba in sngo ban ai ya ka vote of thanks manu bera aktif dan kaman kli jingkli Hoi ki kwa pi kwa ban bo jingkli ne I'm done. Kublai shibun kong iban kat bangdang sengap ia ka jingkren bi ai ba Morning Star ka workshop artli ki kentien ki wan ka jimut jimperkat jonga kata kalong selfless sacrifice lani hak ting kasing iong banlen yela de namar ba kawai ka message ka bangiyo na kani ka nakini ki jing hikai bi ai mantan kalong ba hoat pengin sumari kamariang de kawai du kalong ba ubriu udan kam ban len yela de ban le kini hikam gi berkhat namar ba kidan na pleng jongki le si ki balat hawi kini kinum yo i kambi ong ba Morning Star kinum yo i ki jing thau jongki handi kila le pre na menta kala wai ban sawan pangan tharai kata ka di ka message ka bakong santam yangi bat ya phi baro bat ka jing hikai ru ba ni eman gasingin de ban em tang na mentai la de nengi de berkhat ru yakila wai ki ban sawan na kata daw ka jing ai kublai ka jing sungu ka bakrau tam ka long yaki long shwa man shwa ki bala let shwa ngi ki bala hikai yangi ki bala pen i lat lenti yangi ki bala plelat yangi kumno bangin penne pensa ka mariang jungi bat kham tam kumno ru bangin hikai mde tam bangin kasap kan yap no bangin de bangin hikai yaki wai ru ki mandang wan na din jungi ngapan pau ka jing sungu naka organization ya iba Morning Star kong tau iba long kloy ban wan hani ka por bat ngi ban sam mi kani ka khubor hapreng jong ni ki khana pulie nganget ba ki ibro ba ki yo manta sing long jing mentoy yaki khnang ba ki dang la ru ban lek pen sa priang sikwi pat chaphang kumnu ban penne pensa yakini ki jingking jri ngai khublei kham tam ru iba juan khong tani bala don dengkat bangini ka por ru bat khublei subon ba ya ka jing ai sungom ha jong phi ngan penting kena bangan IT uni uding jeri hai principal jungi bat ngan penting kena ru ba intung uni ding jeri hakani ka campus jungi bangi la ban sumar sukher uni ding jeri ngai kublai ru I Dr. W Taryang ibala ai ki sembo jing berkat apreng jungi ber ibala don ringkat bangi ni ka por bala kloy le si apreng jing bon kam ka jong pi ka department jong pi ndai fla don ringkat bangi kublai shibun e kong ai kublai ru iba bra starwell ma banyang I emali bron brom jungi ibala ibala patai bala hikai kini ki kun samla jungi ki kun khana jungi chapang ka jingdon kam ka jungi bangin ri ya ki ke bo blay ula IT hangi bangin nang ban sumar sukher ki bangin penne pensa ya ki ngajulek bunsin ki snong jungi brio bat ki jukhlo ya ki building ya ki jingking jungi hindai ngam tharai bangin da khlo mangi ya ki bangi ngidon kemla bania compare hai eru takadaw sngo sarong ya ka ba pidon bat buram ru ka jong kiwai ngai kublai kham tam ye kong iban namar ba ila moderate ikani ka program klem i gam num ya kum ne kanum bat iju snok ketibat ngi ringkat na koi ka pos we popat kong iban ublai nang kerku ye phi no ai ka met bukai bakya ngai kublai kham tam ru ikin hoi kai ki bala yai sha bat ngi kani ka skin adu step
haduk kani keleman ai kuble ye fi bat ngi kit bok kedwang ye fi pindang la ban IT shu ha kajing syakri jong pi haki school ki ba pher ki trei ai kuble ru ye kini ki khna ki balai sha ru ban ngi ki khna kamlong ka besuk ban shong san adum step hadum menta ti hendrei ai kuble fi bat ngi kit bok kedwang ye fi kumju ba fi ru fin lech leki yang kisem ba fin batai lem ya ka ikba pilayo jing hikai mentang sngi ngamla klet iki technical team ngan ai kuble tang kandiat kumyong ba alma namal yo kilum no ikitiar ti ngan ai kuble yaki bat ya ka ikba kilale menta ski ba penbit penbiang ikini ya ka LED projector nang ta kila penbiang ya ka sound ke ibro khaj ai kuble yaki bat kum juru yaki kibriu naga media ki ba pero pe ki ba dekat bangi ladang lakum ya yanu ya ka kateng jono jong wat sungui ai andai tutip ba ngidap da kajing songo ba piladon ringkat bangi hani kasngi tangkini ki kentien bakandiat ke program kalakut kublai shi hajar ngo ublai undon ringkat bat pi kadon nu kajing kerpat ikiti ki school ki banya don bentah ka singing competition la sai kasngi kerpat 15 point hang ni khandai baje kanang winyo le ya ka sound test kublai shi pon